Dagi spa angut kinong song na kilaj nong ka ribhoy ka umper khar armer ampangre ban mat chokre hinne ka si thodi ing kilami paidbah ban Pyrshah ajur ya ka jing thmu jang ka sarkar jilla ban pinkandria ya ka conservation training institute katanat soil and water conservation shakash nong maukhanu east khase hills ban pynkylla industrial estate no ya ka jaka ribhoy kini ki likely kishnong ka ribhoy kila thawru da ka joint action committee ban yakhon Pyrshah ya ka ni ka jing thmu jang ka sarkar jilla kum ka jing stang ya ka jing Pyrshah ka GEC ka penlong da ka rali ka balas dang na kashnong umper bat pinku da khamat ka office ka CTI hagani ka rali kino yalam kla kno ba ka sarkar kala shushim rai sop klem ka jing ka joktin bat ka jing minjur lang jong upaidbah hero kum ka federation idan sisaya kata ka mensim ka bangi Pyrshah juri ya kana ka jing temu jong ka sarkar bahkan mandra ya kana ka industrial state hagani ka jela hagani ka shnong ka jongpi namar ngirung idan hakane ka dong ka thai ka jongpi ka marjan ka bangi idan hakane ka jel hane ka area jo kana ka borni hat hi barakawai lada ka kata ya phi yangi yang aru ya kikun kikti ya ki Pyrshah ki jongi ki bansawan la sai sisi ka don ka jing ta lang kay ka bangi la i yakini ki sni ki snam ki balalek baka jela ka jongi bar kane ka dong ka thai ka jongi ka borni hat kala long ka we ka kata ka jaka ka balayo ya kata ka nam ka banikong do hari India kum kata ka jaka ka bajabo tam kibami kita kil air ki bajabo tam yagani ka rali la krishan dikino yalam na kiseng bhalang ba pher bakinthop ya ka khasi students union FKJGP RBYF Birnihat Citizens Forum Garo Students Union Ribhoy Regional Unit Birnihat Women's Society bat ki samla pule na ka St Jude Secondary School bat CTI kino ya khi ila rai ki plakat ban pendam jur ya ka jing thmu jang ka sarkar haba banjur ba ki Pyrshah ru ban pen kala ya ka jaka bayeng ka CTI shaka industrial estate